Uba di paryong basyong basa hamaulay maukan ro ha ka pratarig unailar 8,000 ulabu da ka ejahar hanong mansong police outpost na marka jing syatu ka bike Yamaha MT-15 jong u kapadon ya u registration number ML Not Sun Y Henrio Kandai Lai Henrio ha kapor kumbashi beje shiteng no phai sngi na Mawpat kenton ulaong ba ka bike kadai ka ba udang shuthiet na ba maya jerwa bat ompat pha pen kala kerteng kani ka bike rong black metallic X kandon ya ka engine number G Lai N Sao E Not Lai Henrio pra Lai but chassis number MEI RG Henrio pra R pra N Not Lai Henrio Sun Kandai Sun da kabakentu ya ki pulet bantoket bat wat benya ulaong ba kino ki boyoi ya kani ka bike kin sngob ha ban pentip da ka phone ha u number pra ar san reu khandai ar lai sau san habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangi bam duna ki eki bataye comment Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus f ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus f menta ka sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya